Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kom Bynta benis nok tilang bat ka state level mock drill ya ka wala penbaik dak disaster management ka office u deputy commissioner ka Eastern West Khasiels district Haka khat atrik urisau arajar pulai kalai Bynta ban a ye ki jingkai kumnu banyada habawan nen shop ki bor Mairang kom ka jing khunyo jumai ka jingkhie ka eryong batru na ki jing plu ding bat ki we ki jingja ki bala wan ra ya ka jingma ya ka jing em jong ki Paidbah but yakini ka mock drill la pelong ha plau ka office deputy commissioner nangta ha surok Mairang bypass ha tirot sing memorial civil hospital sangshong ha pendeng umyong ha St Thomas High Secondary School but yak relief camp pat labu ha madan dom maulum pendeng umyong Mairang hakani ka sngin lor ginong tri sarkar la sakhi yak jing Bynta Shitrhem je ki Paidbah but ki Khynnah Skul ha ki jing aji kai ki ba pher That's enjoyable. The students.